Shubor nakaslem jong unongsan hima. Shisngi hashwa ka jingjit ya ki dikhot jong ka parliament lani ki MP shikayeng dor barthawan ka Lok Sabha ki borpulit ka Ribhoi district kilanang penklanshishu ya ka jing pahara ha ka leng ki jaka jong ka district madru bantalasi ya ki kali khnang bakanam don ka nogono ka jing ya lat nagi kindon jong ki election commission of India madru khamtam baki pat ba kin yoklat ban let thep ya ki vote jong ki la shai ka sngi ka khat khandai tarik uyayong daga jing shngan bat ka jing lat lot klem kanu ka jing penthon uba Jason Myrom additional superintendent of police headquarter ka Ribhoi district haba kren jikilat pathai khubor mentaka sngi uliat ho bakidon kumbalai spa lai polai tili ki polling station bat nakini lai pusan tili ki day ki bala benta kum ki badan jingma lani kita ki critical and vulnerable bat ka jing pahararu lale kat kum ki kindon jong ki ECI bat pentip ru balayo shishu sekumbalai perton ki pulit CRPF ban pendon kam na ka jing ya pahara ka jing talasi kali bat kiwai de ni ka benta ka jing ya bet ya renti jong ki election MP lashai ka sngi uba Jason ulaya thoru banado ka shitarik jong banai leber hadu ka khan nyotrik uyayong bor pulit kila yok ban kurup hadu kumbalai spa prapo khandai litar ka kiat pareng ka ba shongdor hadu iwei pon khandai pu nyo lak tingka nang ta lai spa andre pu nyo litar ka biar ka ba shongdor hadu nyo pu wei hajar 6,000 saus spa khandai pu san litar ka kiat shnahi lani ka country made liquor ka ba shongdor hadu iwei pon sa pu khandai lak tingka shispa khat lai gram udrok heroin ba shongdor hadu khandai pu san lang bat 1,000 nyospa 1,000 kilo ganja uba shongdor hadu kumba arpo klor tingka hagabe de pat bat kajing penken ni model code of conduct jong ke ECI har Ribhoi district uba Jason ulayat ho bakidon kumba lain tli jing jia kata ar tli bela jia ha kashi photarik uyayong bat ha ka bakato ka ningut ki bre ki ba persang ban penthut ye ka jing yalap election jong ko wei ni ki sangsan hima ha umsning ban halor kane ki pulit kila register da ka non FIR case bat ka jing tokit kadang ya shakman shushu to he pulit ka Ribhoi ulayat ho ru ba menhinin ka sngi komba prapo kundai dili kin hon jong kinong trai sarkar kila mi ban lech ki polling station ba pher ki ba kham jingai ban menta ka sngi pan sa komba ar spa sa pu sa dili kin hon kila mi ban lech ki polling station bat na kalyang ki bor purit kila kham penjor ya ka jing pahara ha ki polling station ki baladan jingma bat ru ki tu ki badan ha ki than khaput khnang ba ka jingjit ki nong mi khmat ki ing dorbar thawan kari kan long ka ba yai bet yai renti Sisia kalong kumni nado ka shitarik umaj araja apsau hadu minin kajing sis ya ka IMFL ni Indian Made Foreign Liquor kalong lai spa prap kundai lita ubasong dor silak kundai punyo haja tingka kabia lai lak lai spa andre po nyo lita kabasong dor nyo pu haja tingka ka snahi katani ong country made si haja saus pak kendai pesan lita kebosong dor silak saus kendai haja heroin sispak hat lai gram bosong dor kendai pesan lak ganja saus haja nyau spak saus 100 kilo bosong dor arpo kuro ini gedegi Caesar tiba nilayo men sis nadu kasitarik umat hado minit kabai day violation of model code of conduct kadan lightly violation baca district jongi artli ki violation ki ja kashpo tarik banai basau arajar basau haba kaptu kan ningut ki brio ki persyang ban pentrut ya ka campaign jong gawai na ki political party pa umsning habai dei bakan ni ngila register ka non FIR case yaki but kelaya chakmat ka kat kum ka ai kawai pat ka jingja ka dei ka jing
kau mau jong ki kat tu kat ningot ki brio hakaying jong i MDC jong ka umsnim konstitusi dah bai dei bakan ni ngila yo priang nya ka FIR na kaliang ka jong i ila register FIR haki section sans pa andrio saus pa arpenyo ber section lai kusau IPC dah bai dei bakan ni ka jing toket kana nya achman mengin lap ye kita ki brio ki berhenti habai dei bat ka security preparation nam ta election Poi district tingi dan lai spotlight tali ki polling station na kita lai spotlight tali lai pusan tali ki di polling station ki ba categorized as critical plus vulnerable habai dei bat security deployment ni la pembiang katkum ka ECI norms ni yo lai tali ki company na po central ti ki lai tali company ni la utilize ban penan kami ki ka patrolling ka naka checking but kumta terter di community bagi election kanya bet kan long ka ba bet ya ranti